Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Start your IES journey with India's premium IES coaching institute. Study from best IES mentors from Delhi face-to-face at ALS MIIT Brookdin Dhankiti. Limited seats only. Batch starts August. To register, call 9402102243. Hakabaya day bat ki Khubor na kimat. Tingnya phashwa ki Khubor na Jylla. Uba phai Berlin palyar ubadai u acting lingdo jong kor palyar mau kerda like po like and thei ulapin I sabut da ka dulir kabalason muhor house nam khat praspa nyopupra da ulet borsings aim ubadai us aim jong ka hima langrin ban pen shisha ya ka jinglong try jong kor palyar mau kerda like po like and thei ya ka ri lingdo kor palyar mau kerda kpo ba. Hak je keren bat kilat Pyrthei Khubor hak arpau tarik Nailar arjar arpsau uba phai Berlin palyar ula ong bakat kum kani ka dulir ka penshisha bakani ka khandau kala hiar pateng haki kon kan thei na uksan lang bat usngi lang ki bakerteng ka phon lang ka ma lang ka yo phanmit lang palyar mau kerda kpo ba. Ula ong shushu balada uba breastwell mau perdoi bakakan hon jong u lada udon ya kadulir kan bahashi kat day ban rak sakhi ban ya penksan hakmat jong kayeng bishar da kalenti ke badai. Ka office jong u lingdo ka right lingkoi da ka jing snow kya ya ka let ka wan jong ki pat ba nong shong shnong ka than hadien ka jing u jor ki pat ba kilabat no ya kitrok shipau tayar ki ban ya lengba kani ke jingking omba terkhang lengkhoi kani ke jingbat jong ka office ulingdo kadai ru namar ba kani ke jingking kelas dang bantor namar ba kadai ke bala rembaha bat ke bala la ban bu jingma ya ki nong let nong wan bat kham tam e ki kali ke jingkin hapo ke jingalam uba west mandar lingdo lengkhoi ubadai ulingdo menta ka step arpau tarik Nailar kilabat ya bon kitrok bat kumjuru ya kitrok shipau tayar bat ya kini kitrok bakit palat pot kilapha penihar no kat kum ka jingla ka jingkieng ban kersang ka bahadu khandaiton kipat bah nong shong shnong jong ka shnong umroi madan ha ka arpau tarik Nailar arjar arpsau kilalet ban ujor hau deputy commissioner jong ka ribhoi ban persha ahlor ka jingthmu jong ka sorkar ban pinkan ria ya ka jingshna ya ka surok folin ka ba pinyeso nadu yam shadu malidor kan penjot ya kitelong ki badon hapo kani ka shnong umroi madan. Hak jingya keren bat kilat Pyrthei Khubor hadian ke jingya kendu ya deputy commissioner uba CL Masharing bat uba T Mar Banyang kilapen pau ba sorkar kadai ban shnabet ya ka surok folin na ka surok Shillong bypass baladon lepa khnang bakan omdon ke jingkta ya ki pajba nong shong shnong ka umroi madan halor kane ka jing ujor na ka liang jong deputy commissioner ka Ribhoi district ukular ba unsa shim kya ban ya kren ba katanat revenue kanang ban la ban penbet ya kini hijing dawa hadin ba ka kong idashisha nongrang ka badai ka kenthei ka beningkong e na Jylla Meghalaya ban yo ya ka kerdan Indian Police Service kala yo ban thau sa ya ka record ban long ka kenthei ka beningkong e na ka Jylla ban yo bat ya ka kerdan Director General of Police ka babat ru menta kum ka DGP jong ka Jylla Meghalaya ka kur nong rang ka bri uhin nyo trap da ka jing snow kmen bat da ka jing snow sarong yala ka jong ka kur ha ka arpau tarik Nailar arjar arpsau kala pen long sendon da ka program ka ba kerpang ban pen kup burom ya ka kong ida shisha nong rang hakmat ki hajar ngut ki kur nong rang ki balawan na Kylleng ka Jylla ki ba kentup nadu ki pastor ki father ki nong trekam sorkar ki longkmi ki longkpa ki samla hadu ki hebret u abu taher mondal u badai u menteri u bakmi ektanat boarding ha ka arpau tarik Nailar arjar arpsau ula pentip baka sorkar Jylla kadang wat ekilenti ban wanra ya project penmi boarding hapo kathan kinshi east and west Khasi Hills ya kani u mondal ula pentip hadian ke jingya kendu bat kinoyalam jong joint committee of local people on kinshi hydro power project kabalapan jingpen shai halor ka kinshi hydro power project stage 1 Kajing thau yaki Committee and Rural Development Block kadai hakam kabayai beteng bat kam batang namarba lapen kha yaki block ki bathamai haki snem baladep
Ka Sorkar Jylla kamla syuk bentau samenta usnam. Ya kani lapen pau da Menteri Wakmi ya ketenat Community and Rural Development Block u Abu Tahir Mondal halor ke jingdawa jong Kasi Students Union South Semper Circle, Balat Border Area Circle, Bat Lauba Border Area, ban kentiu kerdan ya ke Mausenram CNRD Block syaka Civil Subdivision. Kan long lese ke jingker ku bat ke jingrap ke bakrau ya ki pajba nong shong shnong jong ke East and West Khasi Hills District, hadian bakasang Newtrap Achik National Movement Eastern West Khasi Hills District kelas dang ya ke program ay jing sumar a ya ki khmat. Ya kani ke program ke seng kelas dang ha ke arpau tarik Nailar arjar arpsau na ke shnong thlong ke badon ha ke than nong thliu ha ke baki doktor khmat na ke New Look Optical na Shillong kilawan ban shim ya ke benta ban sumar ya ki pajba ki badon kam ya ke jingsha sumar ya ki khmat. Wat hapadang ke jing ther ulabba ke letniam be den klam ke bakadu e jong usnam ke bala pendep da ke senrat mukla harilom jantia kala poino syaka bukut ha ke arpau tarik Nailar arjar arpsau hapadang ke jing ipu ipieng bala shimbenta da ki riunget padang bat ya kan yam tri. Menteri ke Sorkar Jylla uba kermen Jylla ulawan sakhi ya ke letniam ha ke jing don lang u MLA ke Juwai uba wailat Miki Jylla ki MDC jong ki HADC udoloi nongba ki nongyalam senrat na Juwai tuber bat na kiwe. Kawai kalong kami kala klat no kat balai ngut kiwe pat bakin thup ya ki kun bat unongnya kali kila min saujur ha ka jingya takho kali kabla jia ha ka shnong mauran keneng East Khasi Hills District ha ka arpau tarik Nailar arjar arpsau ha ka por kumba khandai baji AA min step hajan kawai ka dhaba shwaban poi ka yo maurun keneng. Kani ka jingjia bas ngausi kalawan jia ha ka jingya takho ha pedang ka trok bat ka Toyota Innova. Kandai ke sin jam ke beningkong bahakan ka than chatai lammi ngi jongkari India baka Nazareth Hospital ke balalong ke shilam ai jing sumar ke badon hadok not jong ke sor shillong kan sedang ya ke rukom puat ke batamai ke balatip kum ke unilateral bibotal endoscopic surgery. Hagajing keren bat kilat Pyrthei Khubor u CMO jong ke Nazareth Hospital u Dr. Gordon Rangat u Senior Consultant naka Department of General Surgery u Dr. Jayanta Kardas bat u Dr. Frankie Shadap Siangshai naka Department of Neurosurgery kilaya thu bakani karu komput batamai kalaya per haduk ata naka ru komput hagisnam ki bamenshwa. Mentapat inya pai shaki Khubor na Kylleng kari. Kakinhun jong kinoya side an kentay kabalatip kum ka Supreme Court Women's Lawyers Association kaladawa badai ban khangno bet ya barok ki film audia ki bapin I ha ki website baper. Kani jingdawa kadai namarba ki kam sniu persha ki kentay kalanang kiyo ha Kylleng kari. Kiladawaru badai ban bo da ki CCTV ha barok ki jaka trekam ha Kylleng kari badai ban thau da ka Gender Sensitization Committee ha ki office sarkar ni office jong ki company badai ban penklan ru ya ki kendon jong ka prevention of sexual harassment. Ka e-commerce kadai ka balam khmat bha ha ka jing aikam aijam ya ki samla kaya dia thiet online kala aikam kumba iway point riu klor ngut ki brio hakari bakan thop ya life san lak ngut ki kenthai kani ka long kat kum ka kai phot jong ka pehle India Foundation ka balalum jingkheng bin pabin halor kani kala lap ru ba ki brio ki penlut kumba san hajar tengka AA ha ka shibnai ban thiet ya ki tiar online. Uklor ak film bapau u badai ru menta u MP Lok Sabha ka BJP u Suresh Gopi u babat ru kum u Menteri Sorkar u bapet ya kam jungok ka Pyrthei u laong ba undai u brio u bakmentang lada ka Sorkar ka pelat no ya u nakashuki Menteri Sorkar namar ba kalate palat ya u bat un amla ban im khalam ka kam ak film. Ula keren yakani ha kajingalang jong kinong shna bat kinong akplim bat ula ong ba yakani ula da pensngau lepa shakino yalam ka BJP bagi don arpu artali ki film ki ba umpat dap ring lot ki ba uhap ban ak bat unbun kambha haduk menta ugopi ula akumba arspa san pautali ki film bat ukwa ba kino yalam ka BJP kin pelat no ya u nakashuki Menteri Sorkar.
Ki pulet ka Bihar kila khirwit dau lathi ya ki dukhot jong ka Bhim Army ki biashim benta ha ka Bharat ban. Ki pulet kila tur ha ka jaka ba ki lum hadak banglo chok ha patna kila khirwit da ki lathi bat sinret da ka ban pinpra ya ki pajba. Lakin no ba kini ki no ya ki dei ki bala Krishan da u MP Shimed u Rajesh Ranjan ya u bala jutibru kum u Papu Yadav. Kila don ki ba mudui da ka public interest litigation syaka Calcutta High Court ban dawa ba ka Enforcement Directorate kadai ban tokit benya ya ki jingkeno bamsap ha RG Kar Medical College and Hospital ha ka por ba u Sandip Ghosh ubat kum u principal. Ka High Court kala pediang ya kani ka petition bala mudui da u Deputy Medical Superintendent barim jong ka RG Kar Medical College and Hospital u Akhtar Ali. U President jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee u Vincent Pala ulakan no ba ka NPP ka thiet da ka pisa ya ki laingot ki MLA jong ka Sem Congress ba ki let pinyo so no yala de bat ka NPP. Ulakan no ba ki don shibon ki kam bamsap jong ka NPP ha Meghalaya bat ki thiet ya ki MLA da ka pisa bamsap. Henry u Menteri Rangba ka Jylla u Konrad ki Sangma ulakam baka jingpenya so NPP ki laingot ki MLA ka Congress kadai namar ba ki yoi ya ki kam jong ka sorkar pat ki don jingshania ya ka sorkar. Mentapat inya pai ki Khubor na Kylleng ki ri jong ka Pyrthei. Laingot ki dukhot ka kenhon le no Hezbollah ha ka jingher thma ki lingsun jong ka Israel ha ka than chathe jong ka ri Lebanon na ki ba minsaw laingot ki dei ki nong sumar. Artli ki yeng ki la pra bat shpautli ki weipat ki la julor. Ka Hezbollah kala jubab ya kane daga basiat rocket shaki jaka badon ki shipai Israel. Ka jingya ken at hapadeng ka Lebanon bat ka Israel kala nangjur nadu ka pratarik urisau arajar arplai. Nyongot ki bahayeng bakin thop ya sangot ki khenna kila yap hadien ba kila di ya ka dut badon bi hasin hakari Pakistan. Kani ka jingjia kala jia hapir got ka badon Hakhaipur district Shipongot kibriu kila syak sumar bat nyongot kila yap hakapor ba kidang syak sumar. Ki shipai Israel kila yo bansay ya ki met yap jong ki hinriu ngot kibriu ki bala syak ra bor ha ka jingkhan ra ka ba shimit ha Khan Yunus ha Gaza. Kini kibriu ki bala syak penyap ki dei ki bala tip kerteng kum u Yagiv Butchstop u Alexander Dancy u Avraham Munder u Yoram Metzger u Nadav Popelwell but u Haim Berry. Ka Hostages Families Forum kala penpau baya kini ki hinriungut la rakbor bat penyap yaki hakapor ba ki dang set merau. Ka Maria Branjes kabriu ka ba imtementam haka Pyrthei ka baladon shispa khat news nem kerta kala klat no daga jingsuk haka jingthia jangka ha olat Spain haka arpau tarik Nailar arjar arpsa. Ka Branjes kala yo ya kanam kum ka temen ka ba Islam tam ha Pyrthei ha ubanai ka lalengkot arjar arplai kala penpau ya ka jingsong hun halor ka jing Islam jangka shwa bakan klat no. Lakhaya ka ha US house nam shajar khandai spa nyo kala wan pai sha Spain house nam khat khandai spa khat saw pat kala trei ha ka kot ka kya kala I no arngot ki khon kan thei bat khat wei ngot ki khon ksiu wat la kala job ya u covid khat khandai house nam arajar arpau ka kot ka kya jangka kala hiar nadu usnam arajar arplai. Kidon hadu nyolak khat arajar laispa arpwengot ki nongshong shnong kari Sri Lanka ki bala ban tap vote da ka postal vote na ka benta ka election president ka ban long ha ka arpwe tarik Nailar menta usnam ongka Khubor jong u election commissioner u Saman Sri Ratna Yaki. Naki nyolak laifin reu hajar sanspa prop khandai tali ki application bala yo arpu sawajar arspa an ribu pratali kila syak kantat namarba ki jing bombyang. Ka jing thap vote da ka post kan long nadu ka saw tarik hadu ka hanriu tarik Nailar bat kan sadon ki lat ki lenti ha ka khatway bat khat ar tarik Nailar na ka benta ki tu ki bomla ban thap vote ha ka por basdang. Kani ka lat ka kabu ka ailat ru ya ki nong tray sorkar bomla ban thap vote ha ka singi election. Ka Azerbaijan kala penpau ha ka jingalang jong ka Shanghai Corporation Organization Summit ka balalong ha unaitung ha ka ba ka layasoi ya ka jinga tray lang bakongsan bat ka China.
Ke China kala Krishan ya ke jingterwa jong ke Azerbaijan ban long dekot ha ke BRICS ke kenhon ke baken top menta ya ke Brazil, Russia, India, China, but South Africa ha ke baki weipat ki riru kila ya sok lang dangshen. U Presiden barim ke US u Barack Obama ula penpau ya ke jingkrishan ke bejur ya ke Kamala Harris da ke penpau ba ke US ke long ke bala penkret na ke benta ke jinglong Presiden jongka ha ke jingalang jongka Democratic National Convention ha Chicago. U Obama ulaya ro ya ke jing IT jongka Harris ha ke bishar hok bat ke jing tray jongka kum ke nong mudui da ke penksan ba ke long ke bakloi ban jalam ya kari. Menteri Rang Badu Kari India Narendra Modi ulas dang ya ke jinglet jungo ke balai singi sha Poland bat Ukraine ban penklan ya ke jadai hapadang ki artli hiri. Modi yakendo ya ki noyalam jong ke Poland bat ya keren bat ki tolong nong India. Nang ta salet sha Ukraine ban ya keren halor ke jinga trailang hapadang ki arliang mamla bat ban penbet da ke jingsuk ya ke jingyakan art ke badang ya chakmat. Kani ke jinglet jungo ketemu bantai ya ke jadai ke bakam klan bat ban kentiu ya ke jadai hapadang ki artli kiri. Ke Thailand kalalap ningkong ya ubrieu ubala suba ba udon ya uknyang jingpang mpox ba thamai uba kerteng uklit 1B hadien ba layo kum kani ke Khubor na Sweden. Utai unongpang ubawan na Congo udon ha ke jingsha set slang ha ke ba kilap tes kidang up ya ke jingpenti kena. Kani kadai ka sin ka baningkong balalap ya uklit 1B shabar jong ke Afrika ha ka ba utai uknyang jingpang ula penlong ya ki khatsau hajar ngut ki bala yo pang bat sanspa arpu sawngut ki bayap. Kitu kilong ki Khubor na kimat Kublai.